To phi ïathuh lem ïa ngi kaei ka jingïeit jong phi ïa lade, to ka fight pyrshah ïa u Phira. To ka fight ka long kaba itynnad. Ngi hap ban ïa practice kham bha. Namar ka fight kam long kham itynnad shuh shuh. Ïa katno sngi phi practice ïa ka fight? Ïa ka fight jingshisha ngi ïoh tang, jingshisha ka dei ban practice la kumno kumno ruh. Hap ban practice shi bnai, hynrei ngi ïoh tang ar sngi kumta hi. Te ngi la pyrshang katba lah hi, tang ba ka la biang hi pat ka film dei peit te. Local mo. Ngi phi la her mano phi kai phi her jrong em phi pang ha ka fight. Kato ka jingher te ka dei ka jingpractice jong nga hi. Oh, sama. Itynnad ruh sha. Te ngan khmih lynti nangne shakhmat ba ngan nang kham her shuh. Te ngan sa pyrshang, ki don ki part kiba nga kwah ban kham mad. Film babun babun mo. Ban sa wan nangne shakhmat. Te mano ba hikai fight phi, mano ba hikai hi phi em? Oh, hikai ni, hikai ni. Phi baroh sah ha Smit? Ngi sah Smit, kajuh ka dong ni. Nga nga kum kam hi ka film. Oi. Nangta pat ka dei shah shoh ne shah kynjat ne kumno phi? Oh, nga ïa shah shoh, ni kong nga shoh shong nga ïa u actor. Te dei nga sa shah shoh kala kan. Phi pat ka kum ïa? Bodyguard. Bodyguard mo? Oh, bodyguard. Kaei phi pat ïalade, phi kumno ïalade mynne ha cinema? Ka kumto ka rukom act ka film ka dei ka sien nyngkong ka jong nga. Te ka long ka first experience in, oh, ka biang palat. Te nga nangne shakhmat nga dang ïoh mynsiem mo? Dang ïoh mynsiem ban act. Phi act kum ïa ba shah kynjat ne ba shu bud? Ba actor tu. Phi ïa shoh ba actor. Ba shoh. Ïa mynne phi dei nongrah bor phi kynthei mo. Phi shah shoh, shah shoh ne phi? Nga shah shoh hadien, nga shah shoh, shah shoh Phira ïa nga. Te nyngkong nga leit kit nga ïa kynthei, hadien shah shoh Phira nga. Wan, wan, wan Phira. Oh. So, phi dei na group, ka group jong phi ka kumno? Kynrad Hapoh Martial Art. Hapoh Jinglam, hapoh Jinglam ba. Oh. Mynta kaei ka film ba na pynkhreh, Student Bangalore ruh phi ïoh. Student Bangalore ruh phi pynkhreh. Oh, ngi la pynkhreh, ngi la. Ngin sa ïaleh kham bha shuh. Oh, next ka fight, ïaleh kham bha noh. Itynnad mo. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi, ngin sa ïakynduh. Khublei shibun. Khublei shibun. Khublei shibun.